Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya uAntor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bam tagasni. Ka sarkar MDA ka khlem apply ban pan jingbet ber ka khlem bud ya ka kendon bagala ban pelong jingialang ha USTM min ha ka arfu artrik ukala lingkon yathu uConrad kit sangma. Syakilat pathai khubor hadin balami ka khubor baka sarkar ka khlem ai jingbet yo Rahul Gandhi ban yo alum jingialang ha USTM Ribhoi district. uConrad ki sangma usat khut yaladi ba umdan jingtip satya bakhlem ai jingbit ban pelong ya ka program undong yalam ka Congress Rahul Gandhi Haribhoi district. Deitang ka kadan ki district da Deputy Commissioner ban ai jingbit haba batai syakilat patai khubor. Shushu Menteri Rangba uyathu katkum ki kot kisla ba ulapan las ngothu baka Congress kamshem lapan jingbit ban pelong ya ka program lani IT ya ka NOC la ka deina urangba shnong lani na ka USTM ki bede ki jingdon kam ba kong sanbha katkum ki kendon ki badan haki district ban pelong ya kanu ka program.